Katanat Community and Rural Development CNRD ka Sarkar Jala uba sustenance sortun ulapintip ba ka Sarkar ka lishim kiab ha halor ka jinglong jingman jang ka Meghalaya House Avilor namar ka jingtay ka larim palat bat amla shu ban pinbyang ya ka jingdan kam jang ki pat ba ki balet sha sumar Umentri ulaong bahadian babuan ki pat ba bat kinong mi khmat pat ba kinthop yo MLA ka North Shillong kilapan pawi ka jing Sokya ule kran bat umentri rangba bat usembut menteri rangba ban wat lat ban penbet ya kene ka bentang ngimla shu ban shumaramat namar ka building kala rimpalat ngilapha ya ka jingtorwa ban shnathama ya ka Meghalaya House ka bakham he bat ka badan bon kamra ban khampen suki ki pat ba ka jilla ki balet chevelor ban sha sumar laong uba sortun Laong ru bagatay ka building bansatay thamay kandan palat san potali ki kamra kabanlong ka jingyarap ka bakraw ye kinongpang bat ki bahiyeng jongki habayaday bat ka jingterwa banno senyang pisa san polak no MLA ka North Shillong uba Adelbert Nongrum umentri ula pensyai ba watla ka sarkar ka sulthu ye ka jingsngo jong MLA Henry ki kendon jong ka Special Urban Works Program kim sha ye ki MLA ban penkenria ye ka pisa jong ki scheme na ka benta ka constituency Shaki project ki Bashabar Jilla bat na kalyang ka sarkar kalapha ru ya ka jubab sho teu MLA halor ka jingterwa jong u shu man pinbet ya ka jing e bamenta ka sarkar kala perkhat ban shimwai shipor ya ka wei ka yeng kom ka jakasa ya ki nongpang bat ki nonglet nongwan namal ba ka jingtei ya ka Meghalaya House ka bathamai kan shimpor kom ba arsnam AA bandap hadian baladap on sapin kan ria no shaka building ka bathamai concern lane ka jing Sokya bat ya kata ka mensim jong ka jing Shakri jong ki MLA lane ki representative apo ka jala ka jungi ngi sothu ya ka jing Sokya ka jing khiru haga bidai bat kanika Meghalaya House Belur bat keladon kata ka jing Sha hakaba keladon ka jing Terwa nakilang i MLA jong ka North Shillong i ba Adelbert Nongrum hakaba ila bu syaka sarkar ban terwa sanpolak namta ban ai namta ban snai ketika Meghalaya House po Belur endai hakabidai bat ka kanu ka scheme namar ka jing terwa ka jing kalong na ka naki special urban works program hakaba ngidon ki special urban ngidon special rural the special urban works program ka habide ba ka guidelines ngila shim ka feedback habang pan ki shaka department concern but habide ba ki guidelines kam sha ki kampanyang but kamdon ka jing batai ba ki MLA kin aya ka kanu ka scheme na ka MLA scheme sha ki weipat ki weipat ki jela te ngasuthu e ka jing Sokya ka jungi tengah panpawi ka jing kublai e ban ai ru e ka reply sei ba nakaliang ka department nakaliang ka sarkar ki namar bakal ayat atat sakmat hagbede bat ka proposal hagbede bat kini ki jing pinbet pinbyang nam taban snai kini ka Meghalaya House ka bathamai bat ka guidelines su kampediang kamsha ai kata tingila ai ka jing pintip sai MLA juga North Shillong by inumla ban pelut ya kenika SUWP ka Special Urban Works Program ka bisa belamang kerpang nam ta ka constituency ka jungi ba in pelut suwait but din takadaw ikamla ban pedang ya kenika jing terwa ka jungi nagaling ka sarkar kila ka meningkat bat ka building department ka ba layo ban workout iki plan estimate kan cross kemba arpo kurur akaba kan sala ban penbet penbyang na mata kini ka jingsna ya kini ka building ka batmai ka jaka bat ya ka hakabide bat ka kini ki yeng ki barim insta dismantle nak nang sesna bat haka jo ka jaka ya ka building ka batmai Meghalaya House ki jaka sa ba ajing smart ba i nongpang giyo ban sa haka tuka Belur haka Meghalaya House Belur ka adian man ki stakeholders ki babun kilaya race ya ki
queries hawi bat ka jing kaulong bakala rim plat ket ka Meghla House Belur then nakiliang ki babun ngelayo menisong bat i Honorable Chief Minister, Deputy Chief Minister nam taban ya penbej hawi bat kene ka kalong ka ba penmentoy nang taki nongpang but kita tips ki local ki Emily ya naka jala ka jungi ki bala mention ki bala penpau ki bede bat ka jinge bede bat ka teka Meghla House for Belur i nakliang i Emily Bran Buram jengka North Shillong i ba Edelbert nang ta ki nakliang ki officers rokumju ka concern hi kalong ba iron ni kata ki jing sungokhia but menta habide ba kenika Meghla House for Belur ka nakliang ka sarkar hi menta nginum le shu ya ka repairing namar ba ka yeng kala rim palat te ngilap ha da ka proposal habide bat ki nak ta ka jing snai ka building ka batmai ka ban long ka jing mentoy bat ba nginang la susu bunyo bun teli ki kamera ka ban long ka jing mentoy na ka ban ta ki nongpang ki bele ban ai banyo sumar hate hapo CMC Belur ka ban long ka jing kerhu nam ta ki panyong syong jong jala ki bele banyo ban sumar ketika hospital hak ba klai olat ban sa hakinika Meghla House hapo Belur kamera hi kamba kilong kamba hakin pois ki sanpo tam kila include lang ki long ki officers anang ta seki ki bonsa ketika plan kaba ilapa ka proposal ka baglaya chakmat but ngikerman skamba ondala deb ban snai ketika building bat mai ka sanlang ban penmentoy na ka benta ki nongpang ki belai ban sumar ketika hospital hapo Belur masuk ke recommendation nam taban repair nama bakal arim pelan tiglaya bida ka proposal ke batmai ondala clear ya ki onda clear ngelayo ya ka approval abi hadian ba ka naklen ka finance planning clear ya ka approval te hadian ba gila deb ban hadian ba on satenda nopat ya manta kempat don ka proses kadang ya but ya ka katkum ka jingkwa jingtip ka jungpi hagbede bat ki tuki nongpang lane ki nonglet nongwan lane ki tuki nong up ki nongpang ki badan ha ketika jaka bagi sa menta tena kamta jungki kladon ka jingperkhat na kaliang ka department ba ingin sa arrange ka dakowi ka separate ka yeng bangin wai ba maki kinyo ban syong ha ketika yeng ka baka sarkar kan penbiang but hadin kumtahi approximate hi kalong ke jingte ke building ke mdai ke ba tang si san banai rumnai hi kan simpor ba arsdem tam hadin ta pat ke ship yang pat syaka building ke batmai ke ba on hadin on dala depan sina